te nagar pare gi pat ba sio ba yawan chagane ka screening yang gane ka health campaign namta ke imlang sa alang ki phile ki tu gi wario man positive le wan mi hamten re kani ka jing screening yang phim to man lo wi khana gi pat ba kane kalong ka bakhambun ban ya ka jington jong ki briu ki balayo ya ka jingpang HIV ha ka jella nadu bnai naiving arhajar arpusan hadu sanspangut kidei ki khna henre hangnai kadon ka jingkelli ka bamdon mano manoru badai ban kentaj lada ka jella kaladab ban ithu palat 10,000 ngut kinong pang HIV balai virus udangpur hato kade namar baki briu kidang tip kumno HIV usapriang namar ka jing syak kenno ka khanglat ya ki briu bantes namar baki don kinong pang ki bajakno na ka jing sumar lane ngipej yaw nambar ubabak lalut 10,000 kalong ka klik khubor ka jing keli kalong ka e ka bangi dang duna bat ka e ka banjia ladangin lap ya ka jubab ale ngin pej menta 10,000 kata kalong palat ya ka jing don jong ki briu ki balayo ya ka jing pang HIV ha ka jella nadu bnai naiving arhajar arpusan katkum ka jing khen jong ka jella AIDS Control Society hadu sanspangut na ki balalap ke de ki khna Henry kum ka jing khen 10,000 ka ethu ayu ha ka jing sisya yangi hato kamut ba 10,000 ngut ki briu ki don menta bat ka jing pang HIV lane hato ka ethu ya ke ba pher yangi pura namar syadin jong kane ka klik khubor kadon ka khana ka ba kham jillu ka story sephang ka jing tes jing sumar ka jing syak yo ben kinong pang baladu bat ka tnat ka koit ka khia ka ba persyang bat nyai rengkat bat ka jing pang khlam ka balanang ban no ka banang kong ka bangi de ban syo thu kalong ba 10,000 kam de ka ju bat 10,000 ngut ki bayo pang thnmai ka de ka jing khen balalum lang jong ki briu ki bala syak sumar ha kata kapor ka jing don jong ki briu ki badon menta bat ka jing pang HIV kalong ka ba pher bat ka jing don jong kinong pang thnmai ki ba mi man laus nem kalong ka ba pher biang ki he sarkar jella bat kiwe ki telong khubor ki lantat ba kumba kenda 1000 ngut ki briu ki don menta bat ka jing pang HIV ha ka jella kat ba ka jing khen ba kinong pang thnmai man laus nem kalong hadu 6,000 ngut kine ki lai teli ki number ki jubab ya lai teli ki jing kli ba pher ka banengkong kat nongut ki briu ki la syak sumar ka baar kat nongut ki briu langej ba ki im baut HIV ka balai bat kat no teli ki jing pang thanmai kin sami ka jing pen kulmar ya kita ki number kalak ban pring kelak hongpong ya kar kum syo thu jongi ya ka jing kumta ka jing keli ka basi sya kamde ka basuk balai ka jella ka lapalat ya ka 10,000 ka jing keli ka ba khambha kalong ka ka baji hapok kata ka number hato ka khlam hajella ka nang jur susu lane kalanang khampau ha ka jing pen bna pajba ka jing don jong kirang ba ki badon yau HIV hajella kalong kumba 0.1% na ka sispa kata kalong kumba arsya ya ka jing khen khlum jong kari barok kawe ka balong kumba 0.2% katkum ka jing khen jong ka India ya ka jing pang HIV house name arhajar arpusan ha kini ki arpheus nem baladeb ka jing don jong ki briu ki balalap ya ka jing pang kalakiu palat arspa arpheu% lai teli ki distrik ki kit ya ka babun na kata ka jing khia ka is Khasi Hills is Jantia Hills bat ka West Jantia Hills baro ki paubha ha ka dur HIV jong ka jella henry wat ka kardan jong ki distrik ru ka kella katkum mano bakhen bat menno ka is Jantia Hills kalong ka bah klidu ha ka we ka jing khen batikna ka is Khasi Hills ka we pat kata kamde ka jing tap kalong kumno ka tanat ka koit ka khia ka barit kalong haba ka jing ya mare ban buddin ya ka jing pang ka baya state ha ka por basisya hangnai ka don ka jing ya pher ka bakongsan palat 10,000 ngut ki briu kilayo ya ka jing pang HIV hajella nadu bnai naiving arhajar arpusan henry kata kamut ba 10,000 ngut ki briu ki im menta bat ka jing pang HIV ki he sarkar ki antat ba kumba khandai 1000 ngut ki briu ki don menta bat ka jing pang HIV ha ka jella bat man laus nem ki antat ba ki don hadu 6,000 ngut ki nong pang thanmai lai teli ki number lai teli ki jinga thu khana ba pher bat ka jing se thu ya ka jing ya pher kalong ka ba kongsan bha
ban siang thu ya ka jing e jong ka HIV hajirla laitli ke nomor baper laitli ke jing thu khana baper Henry ladangi kwa bantip Shano ka jing pang HIV hajirla ka lej ngihap ban pe shabar jong ki 10,000 ngut bat ya ke e ka baje menta kumta ka e ka ba pelong ya ka jing sapriang ki he ka kot ka khia ki kedau sha ka we ka daw ka ba kongsan ka jing sapriang lang ba ka jing shong kha khle kat kum ka jing khen jong ka MACS ka jing shong kha khlem jing ada kalong pelat ya ka prape person na ki jing pang bala pentip hajirla kata ka pelong ya ka jing pang khlam jong ka jella ka ba pher na ki benta jong ka thain sate lam mi ha ka ba ka jing di drop da ka ba inject ha ka history kalalong ka jing pelong ka ba kham he bha ha ka history ka jing sha phreng lang ba ka jing shong kha khle kala bandai kalenti ka ba kongsan hajilla Henry kam dei tang maka ka ba syau khia ka jing di drop inject kadang long si benta jong ka dur bat le se ka ba kham e ban theu ka long ka e ka ba ki bru ki tip ha ka jing shisha shapang HIV ki jing tip jong ka NFHS bala sim da ki he sarkar jalla ki peni batang kumba khatsau hadu 100% ki bru hajalla ki tip shapang HIV haba ki jing tip ki duna ka jing ting ka don ka jaka bansa kelin na ki nong tri ka kot ka khia ka e ka ba khanglat ya ki bru bantes bat ka we ka mat ka mi biang ka jing sha ngeu ben u menteri ka kot ka khia ulakren paj ba shapang wi khna ubal sha weng school namar ba ki mi ki pa jong teu khna ki don ya ka jing pang HIV bat ka jing pule na ki nongwat nya HIIPH Silong lalap badon ki bru ki basange bandi ya ki duai jongki ne buri ya ka jing sumar jongki namar kiting ba ki we kin lap ya ka jing long HIV jongki ka jing bom ya hap jong ka jing sumar ka pau ha ki nambar ru ha is Khasi Hills ki don lai hazar saus pa lai phar ngut ki bayo ya ka jing pang HIV Henry tang 6000 sans pa praphwe ngut ki badang yo duai anti retroviral ha ka por ba pen mi ya ka kai phot ka jing lap yaw khyang jing pang ka dei ka we ka jing e ka jing pentikna ba ki bru ki la ban imbat ka wat jing sumar bat sa ha ka jing sumar klem jing ting kata kalong ka we pat balat khandai 5% ki bru ki bala sya sumar hajirla ki tip ya ka jing long HIV jongki Henry tangkumba henyop khandai persen ki dang yo jing sumar menta kata ka gap kam dei tang ka number hadin jongka ki don ki bru ki bala pensange ya ka jing sumar ki bru ki bala ja na ka jing buddin bat ki bru ki bala banyale banyaisha ha ka jing dei bat ka jing sumar namar banwat ya bru kalong tang siteng na katma ka jing bu yaki ha ka jing sumar kalong ka bepat ka benta ka sorkar ka ong ba ka yale persya hau bnai no pra arhajar phusan ka jella kala pen bnai ya ka thong ka basan snem ban penyar ya ka jing tes jing sumar bat jing pensyau thu yau HIV ha ka bapalat arpeusan klur lapen tip ba kila IT ha ka ne ka program Henry ha ka basdang jong tau snem ka wepat ka jing mut kalarung ha ka jing yakren ka jing le tes HIV ka badai ban le shwa ban shong kurim lapen iya ka kum ka atiar ka bala ban yada Henry ka lapen miru ya ka jing keli ka bakham he ha to ka jing tes balapen bor kala ban yarap ban lap ya ka jing pangkham kloi lane ka jing ting ya ka jing syak nyau ben kala ban penjengai ya ki bru ki barit paj na katnat ka kot ka khia ka jubab kala ban pentikna ya ka benta ka babut jong ka jella jong ka jing yada nau HIV kawan ra ya ki bru ki bakhambun ha ka jing sumar lane ka pelong ya ki katto katne ki bae ban poi 10,000 kamdei ka rai halor ka jella Meghalaya kalong ka jing theu jong ki bru ki bakhambun ki bala poi lang ba ka jing state jong ka tnat ka kot ka khia ka badang tre ban nyai rengkat bat ka e ka bakalap bat jong ka jing skapjar ka ba omla shu ban ailat ban batai ya kane ka jing e namar ka jing kli ka basisya kam sham lalong satia tangkat no ka jing khen ka long ka bahe ka jing kli ka basisya ka long ka e ka banji hadin hato ka jella kala ban yada ya ka jing pang ka bahadin hato kala ban pelong ya kibriu ban yadai bat ka jing sumar bat hato kala ban te ya ka imlang salang ha ka ba ya ka jing pang HIV laya kendu da ka jing sumar om da ka jing bishar namar ki 10,000 ki bahadin kimdei ban long sa ki wepat ki maujam ki de ban long ki nambar ki bangi tre ban yada kublai sibun